Tang ba ka tulop ruh ka government, ka state government ka ong ban i tulop MDC ruh, i nongtrei hapoh ka MDC ruh kan siew noh ka government. Kan siew noh ka sorkar MDA. Te haba kumta, kumno ki kynnoh ïa party VPP? Da la wan pat ka VPP ha ka bor pat, lada ka leh kumta pat, phi sngewsih ne ym sngewsih ne leh. Phi ba don ha ka NPP, phi la synshar ïa ngi. Lada da don ka VPP ha ka bor, sngewsih ym sngewsih da ka leh NPP, ka VPP pat. Kumta leh. Sngewsih ne ym sngewsih ne. Ka por ka sa batai te. Phi kynnoh leh tang ïa ka VPP. Ha? Jingmut ïa phi kynnoh wei tang ïa ka VPP leh. Haba ka bor ka shong sorkar jylla. Nga sngewthuh ïa kata. Te katu ka khyrnit kaba 12 mo. 12A mo. Khyrnit ne, khyrnit ne, 12, ka khyrnit kaba 12A ka ong kumne. Ba ka aiñ kaba la thaw hapoh District Council da ka ïatyngkhuh bad ka aiñ jong ka sorkar jylla ka ïap noh kata ka aiñ jong ka District Council. Tang ba mynta kine ki khynnah eit kait pat de ki ong hangne u la leh aïu to u prah haba u la don ka sorkar ruh. Ka mut kheiñ sorkar ïa ka District Council ne kheiñ sorkar ïa ka Assembly ne. Kata te leh nga sah ha ka Umdum namar balei ïa katu ka aiñ ïa katu kaba ong. Ka aiñ ïa katu kaba pynksan ba ong ba ym donkam ILP re tang katu ka aiñ ïa katu. Katu ka Sixth Schedule ke. Tang katu ka Sixth Schedule la biang na ym donkam ILP. Wei to khar jirin ne, u mi jirin ne, u mo, u leh noh jirin ne, wei to. Ba sa iksan ïa katu. Ngi tip, ngi don, ngi tip ïa ka aiñ. Sngap. Ngi tip ïa ka aiñ. Ki tip tang ka aiñ mo. Kito ki tip ïa ka aiñ ba thaw ma nga Bah Deng Dohtdong. Sngewthuh. Kito ki tip ïa ka aiñ ba thaw ma nga Bah Deng Dohtdong. Ka dei, ka dei. Namar nga nga dei u Hynñiewtrep, ma ki ki dei Khasi. Sngewthuh. Ki tip ïa ka aiñ ba thaw ma nga. Tang ba nga nga dei u aiñ te. Nga nga dei u aiñ, ngam dei ka aiñ. Sngewthuh. Dei na kata ka daw ka jingïapher ka jong ki. Ki mynta lada ki leh bakla lade ruh nei. Tang kane ka daw ba nga sa ong ïa phi. Ba haduh mynta phim ïa sngewthuh ei ei. Tang ba ka jingak stad hapoh Facebook, ka jingak stad ni ka ak ni ki kheiñ beit kum kato ka juk hyndai te. Ban leit pynbieit ïa la ki shnong ki shnong te. Namar kine ki dalal politician hi em ki mih kum ki tit. Sngewthuh. Ki ak stad ïa ine. Te nga ong lade ban pynkhreh beit da kata ka common platform te. Lane kata ka jingïatai nia paidbah. Sngewthuh. Uno uno ba kwah kren ban ïatai nia, ai un mih ai beit uto mouthpiece hangto em. Te uwei mouthpiece uwei ban don hangto hapoh stage, uwei ban don hangto hapoh. Uno uno ba kwah ban ïatai nia, ai mouthpiece ha u ban ïatai nia markhmat. Jaka ban ïa sngewthuh jingmut para rangbah. U rangbah hi uba dait narud narud. Kata ruh hangne, ïeit ri, ïeit jaitbynriew. Ïeit ri, ïeit jaitbynriew ka mut long hap leit pynksan ïa ka kynthei. Uei kein uban leit pynksan kum ïa kane ka jait riti dustur. Ïeit ri jaitbynriew. Da la don la ka tnga. Ïa stai ki phlang. Ïa kawang ma ngi ki kmie ki kpa. Ïa kiba long kiba dang ym tip ïa kaei kaei ruh. Hynrei da kren u kpa ym sngap. Beh sha ka kur, beh sha ka balang, beh sha ka kur, beh sha ka dustur. Ko jaitbynriew da pyrkhat bha. Ynda la kren ma nga, ïoh pei ka dohnud, ïoh pei ka doh, ïoh pei lut na dong sha dong. Namar ka tang ban kren ruh ym lait shuh, ïoh phi shu ïa khlem hi kumba khlem ha por ba pynma u corona. Ngi te ngim dei re kita corona. Marona ruh ym dei re, corona ruh ym dei re. Tang wan corona u nongwei nongar la jot. Shu ïap ei kita kiba ngeit kiba buaid balang ei shu ïap ei. Pat dei por la ïap. Mynta hi ong ba kata ka balang ka dei kaba shisha. Ha, kaba skhem bad phi. Sngap. Ha por ai vaccine ki da kheiñ. Ha por ba ïap na u vaccine balei kim ju ai jingkheiñ? Ai jingkheiñ na lia. Haba ka ri India ka ong kumno ki ai hi, ym dei ba pynbor ïa ki. Ki ai hi ym dei ba pynbor ïa ki. Na kata ka daw kiba ïap ba ai vaccine, ym don jingkheiñ ïa ki. Namar ka jingbieit ka jong ki ba ki pynksan ïa kaei kaei, ka lili penpen, na kata ka daw ka mut phi ïap, ym don jingkheiñ. Te ka mut kito kiba ai vaccine lada ki ïap, ym dei ba ki poi sha bneng. Kito ki poi beit sha ka hima jong u Bill Gates te. U Bill Gates, Bill Gates, Bill Gates mo, u Bill Gates. Mo tha mo te lia ito ka vaccine lia. Uto vaccine dei, lada phi ai inject vaccine ka mut phi poi beit sha ka hima jong uto u Bill Gates. Bad ngi da ïoh u Bill Gates ruh ngi hap buh jingkylli. Na kata ka daw. Ka hima jong me hano? Ka hima jong u Bill Gates bad ka hima jong u Elon Musk, te ka mut ka dei ka hima jong ki. Lada phi pynksan ïa kato ka, ïa kane ka jingngeit Jisu, ka mut phi pynksan ïa kata ka jinghikai jong u Netanyahu. To. Bad phi pynksan ïa kata ka jinghikai jong u Pope. Sto. U Netanyahu, u Pope, bad u Donald Trump. Bad dang. Nuksa ma, nong ai phi nuksa ma. To shu buh mo, phi sia phi ïa bit bha mo ïa kine ki jingwan ki nongwei nongar mo. Muhammad, Jisu, u Ram mo. U Buddha. La dei ki blei jong ki mo. Buddha. Buddha. Ha? U Sai Baba. Te ka mut ïa ngi kiba dei ki kpa jong phi ki khun, ki kpa kmie jong ki khun. Ka mut ïa ngi te phim shaniah re. Ym ithuh. Phim ngeit re. Ym ithuh syndon. Dang ngeit ïa u Jisu, dang ngeit ïa u Phadar, dang ngeit ïa u, kito ki dei ki, kita ki nongtrei jong ki mo. Phadar nongtrei jong Jisu. Phadar nongtrei jong Jisu. Babu Katekis dei nongtrei jong Jisu. Ba ngeit ïa u Muhammad ka mut. O, ki ong kumno te ïa u tu ba ïalam Muslim mo. Ong kumno tu u. Nongïalam Muslim ki ong ki u de. Dei. Lia, tip. Te u nongïalam Muslim ba ngeit ïa u Muhammad. Phadar hi kine, te u nongïalam Muslim u dei Phadar hi kine. Phadar hi, u Gadar, u Gadar ne u ine ngam tip re. Nong Phadar re u dei u Gadar beit. Kajuh namar jutang barim. Nga te nyngkong ngan ong beit. Jutang barim lei ka thew beit ïa ka jingngeit Muslim namar balei ïa kren shaphang ka jingot sher.